Ngai ko blai step ya pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong thra Jesus Christ unong panem ba ya jongi na ka benta ka jingi pusan da ka tien ka jong blai ginya pule na ka shithish ki nong rom ka nong ka pra ka khot ka ba khat pra ka kentien ka bong namar nga kheng bagi ta ki jing sha shitam ka jong ka perthai sngi ka ba menta kim long e ru em paninu jor ba kata ka buram ka ban sapen pau hangi kani ka long ka kentien ka ba men sim hado kata na ka banta jong kita ki ba ya lenti na ki jing e ki ba bon rukom ha ga jing em bat ki jing sha shitam ki ba bon jat wa apstul paul kom usan ran jong try kom we na ki nong bot ki jong Chris we na ki shakri ki jong try hadien bula pediang yo Jesus Christ hadien bula nget hau hadien bula IT la ga jong ga jing em ban shakri u hadien bula nyo syndrome ke baro ki ba udan ha ga jing em ulai kendo shibon ke jing e bat ke jing ele kajing sha keren ben kajing sha nyo ben kajing pat leng kajing sha len mau kajing sha set bendi bat shibon ke ek ba u kendo ten re wap sa pol leng ba men sim ba khoi ula yo ye ga jing pen pao ha ka ba ulala ye ga ban sngo tho par baninu jor ye ga jing sha shitam ha ka ni ga sla par thai bat kaburam kaba unsa yo pediang tang shibet por hadien bola eno ia gani ka perthai ula krani ni kentien ta galong gajing shashitam jong ka perthai sngi ka menta kam long e wapsal pol bo yenu jor ia gajing shashitam perkatai ka buram ka ba ublei ula pen paulo pau ka jingkerman ka ba ublei wa ahu om tang ka jing em bom jukut dan rei ka jing sup jong ka benang ka jing kemen ka bom dan telit ban batai bat kham tam la lor kini ki baro ka bainong ka ba khrau tam wa unsio pediang wong bakani ki baro ka bangi sha shitam menta kam padlong e banyenu jor berkatai ka buram ka ban sapen pau hangi lesia ka jing em ka jong phiru kadon ka por ka ba fiyaj leng ba ka jing e pisngo pakat ka ni ka jing e kam dan sho pakat ka jing e kendo ka jong phi om dan sho baninu jor henrei nga kwa ba fin perkhat ye ka bam jukon perkhat ye ka buram ka ba fin sai kendo perkhat ka ba ka ta ka jing suk ba fin sai yo ken ma ba ka jing e mari ka perthai ka long tang shipor bat ka jing e ru ka long tang ka jing ya lenti den da dang em de ban khu slide than sha phang ke jing e ka jing em ka long ka batang shipor ka jing e ka long tang ka jing ya lenti re ka buram ka bangin se yo bandon baru trai ka long shiki bam jukon den ka ta ka daw lekman halor ka ni ka jinkerman bible ka ngu kres hangi ka jinkerman ka buram wapsil Paul ula nang ye kaban kerman ha kaban sawan ula nang ye kaban apkhmi lenti ye ga bainong ka un se yo ka bible ka anga we pwe ka jinten jo ka bangi ya lenti ye ka perthai ngin yo ye ka bainong lara gi ye ne bat gi yang scam ka jinten jo ka pi kendo ha ka jing em bat ka jing snador ka jong blay ka jing em ka jong pi kam long ka baleno e pin yo ye ka bainong jong ka jing sha penwandur hau blai ka jing ai sha jong pi ong ka tien ka jong blai ai kan long ka ba janai ka ba mot kanam long tang khindiat por kan long hado ka bakot ka jing em hagri ka perthai ka de ka jing pun khre na ka bantai ka nam ta ka bam jukot ka jing em hagri ka perthai ka long ru ka kabu na ka banta bangin yo ya ka bainong anlang ilai kendo yo try markmat kumunong tray bela ba tray shitam bat uklet no ye kata ka jing shitam habu yo ye ka bainong kum taru ha ka jing em ka jang apat jongpi ken mau bat perkhat bat inu jor ye ka bainong bat ka buram ka ban sawan
Te to ble ke jing so long ringkat bat pi ring ski bar ko we. Wan nom klet ble e je pi kum ba pilong. Amen.